Lapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Arngut ki Samla ki basyong da kaway ka Thuk kila due yala ka jong ka jingim hadin baka Thuk ka bakisong kala let Tynrah na dien ya kaway ka Trok ha surok ba National Highway ha Khatsan me Ribhoi District kabadan yo registration number ML11A 1367 balanya do prakish podel na lum nongrem umsning Katkum ka jingte balayo lum la yathu bakani kala ja haka arpusan terek uyayong arjar apnriu haka por kumbal lai baje no phaisngi haka bakani ki Arngut ki basyong dakawi ka Thuk ba Khlem number bad nalor kata ki Phong hiru wat ya ki helmet haka ni ki jingja usamla basyong na dien ya ubala tep kerteng kum uriki amchi ula Khlad hasen kadba unikun ja boro ula Khlad no hashwaban poisa jaka sumar bad kini ki Arngut ki dei na ka jalla Assam Ya kini ki Arngut lapin ken no Asia Civil Hospital nong po nakabenta bande ya postmortem bat ka jingto ket halor kani ka jingja ka ya chakaman Ini